Presiden ke National People's Party NPP ubadairu sembut menteri rangba kajela uba Preston Tensong ulaong ba kaseng liang persya Voice of the People Party VPP kadai bansai ya kisaki satar blueprint kiba biang ban pensisya ya kata kajing iet jadben rio ka jongka Utensong ulaong ba ka VPP kala beteng ban kam badai tang maka ka parti sanhima kaba iet ya ka jadben rio lane ya ki trai muluk uba Preston ula penpau ba ukwa banyu i ya kisaki satar jong ka VPP lada pikwa banyu i ya ka lawai ka badan jingkerman bat bapi iet palat ya ka jadben rio pin i hanga ya kisaki satar le se yo ngaru ngan penyeso bat pi ngimdei ban skopla hakan election general election assembly ka belong hau arajar apply ngatrai ke jisa lenten mau ke parti jongi ke bonglong su bane keren piong segaru ka juai pun ong sene sakasi jantiar ka juai lei haka ba khaddu apden kum kita ke naka khat kendai sit ke bangi job au arajar khat pra ni poi arpun reusi haka arajar apply kan ni ka pen pau syakar ba kitu kicing keno live hujat live huskit kidai tang ki kampen thame pon election ki pajba ki don ka skor ki don ka khmat ki don ka jabin ban bisar ya ki ai ki kam ki ba ka NPP led government kalale ha kitu ki sansdem ke balale no bat kumjuru ha kan ka sistem ka badang sudap ka tem ka ba hapok jelam jong ka parti NPP ya ka sorkar ka bangi ong ka MDA tu de ngakwa ban ong ba menta ka kentiru no ibon ki jinggawang kete kam tam na ka parti ka bethamai ka parti VPP ka ba don porshu ya ki bakin keren da ka wipat ka subject ka por ya ki ka bakin keren kalau bat penthame ka masu omi ejat benriu lari keren hok isa ngakwa bakin proof ejat benriu kan ko nongrim bagi kita kinong rim jong pi ke ba pi ong ba pi poi cha kata subjek pedeng ban ong ba i chai beliau lane ngakwa ban keli na ka BPP kanu insi lane kanu mitar plat house rock kanu teli ki hospital kanu teli ki kamba ba ba pilale apo ke jelam kala jongi hakaba pilale ki kamba ba lane ngakwa ban keli de ka basyairu kini ki sautli ki konstitusi ki ba ka BPP ka job la kat nutli ki kamba bha ki ba philale ya ka roi ka pa hapo kini ki sautli ki konstitusi ki ba philale nomor pi teng no pi kan ni ka long tangkum ke jing pen thame ka ban ya lam bak lai ke jing mut ke jing perkhat ki ba pun ke balang de hang ta ngo pi ba ka subject pedeng ka bangi ong e jaj riu ka dei ka subject ka bajiliu ba ni kren kabangat rai ban syukren tak pon election kamlo ni hap an jikren ya thir haba ong e jaj benriu nadu bedang kha imei pa hadu bangan dayak kata kade ke senam jogi ji jing e jaj benriu bat ki e ki kam bagi ba philale na trai de kata ka bedut kam e ngi kren sebang jaj benriu re ngai i ba ke jing keno kim don po do moi pa ka ba ar ka po joki kalong ba ka sorkar ka belam ke NPP ka sorkar MDA tu ka batu ka bakumta ka bakumni tangka takakap bar ka bangi ka bangai isen ai kalong bakitu kinong sya brainwash kinong bud kam tam aki social media ki bun kam ban pensisya hai kini ngengang ngapi kade tang ka jing penthane akapor election bat ka banga as ban kerpat ya ki pait ba jo ke jela ngamut ban ong bakersan be yangi ngengang ong badai ban bisa yaki kebab yaki bakum kini ki jajing peskutu namar kala ban poi penban sya ka jing babe kala hadin abu nganga kwa banyu i kai ga blueprint joki ka haba pi kwa te kala we haba pi ong i jaj perlu peni se ka blueprint joki yo nga ro ngajoin bat ki ndai wat sulap mit ban sukren taman ketik ia ka jing snau jong briu lad pisngeu sisa apa pideu lidar ba e jadi jai beliau menta kadai menta de khatwai snem phila long kumoi mali pen i yanga ki ai kita ki contribution ki phila le bangi ki pai ba ngin ong hok sisa ba uniu nong yalam de ba e jai beliau
เป็นอียังไงกะหังโนกันดอนมันโนพิลาle na kan mau sa kapta ma to por dang long chief minister Dr. Mukul Sama nga kan de minister bahwa nyalam ni ki pajba na kapta ka isu jo ka to ka bylaws hadin nang ta ka sukut tang kapta manu believe je ka bylaws manu bale ban IT che ke diskosil bakitu ki 6 dil ken hapo ka diskosil ar hajar katra hapo ke jelam jong ba Hamlet Doling ngatai ken mau udeu urban affairs minister ni warna aka kabinet katakan ke kam zai nga ngasu ban ong ba ngasu kerpat igi pajba jom kasilong parliament constituency bakin long careful but ru bakin dibisar benia ndei ban sungai thala yiki eke klaim da pensiong nongrim habang keren je kata kamut yang aru unung keren bisar swa lau prestun keren je kabadai na balai lau prestun u kerukom pensai jo u kadai kabadai na balai ndei ban ya tang nai tai jing sngo briu namar ba itu jing sngo kan mau ha nga ong ye pi ilong thik tangkum ko sao kabat tang si tengpor kalajan yang layu i ya tu kajing keren kejong presiden jong PPP hakaba uong barok hideki besniu sudah barok hideki nong pop sudah imat ong no ubahok dei tang unong yalam jong BPP DKE kabangamut ban ong kolong bangasusi sibuna ba kakta haduk ki kambalang kinong yalam balang kinong yalam niam ki baper la pi ong ban tang kinong kirungai kelum nu dang surukom pikren ya ke position jong ki noyalam balang lada pi ong utemen basan lada pi ong ki paris priest ne lada pi ong ki pastor ne lada pi ong ki rang balang ne ngatarai da ka baburok haga jing sengau jong na kalong ka babak la sibon bat nga ngait kem bakane ke jingmi bat keno ba hantu kiseng bahalang lu ki besniulut ki political parties ki besniulut bat barok imat ki besniulut de tang ki noelam ke BPP ka bamut ki long ki angel nga sukwa ban ong tang kawi ya husiar lo ya ki bakum kini ki nong kren bat ki jajing kren namar ba pikidokti sikiwe yo ka kertok kelapan man ya ledi naman ngitingim ong ki bahok namar ba kaktin no ka ong don duwe bahok rei para brio tongin yatei tamma phi penduna manga tam manga penduna ma phi namar kajing keno ki bakum kini ki jaj kamde na menta ka jingbit jimbiang ka jaj ben riu kamde na menta ka jingbit jimbiang jong ka jela jongi rei kalong ban thik ka ong ya phi tang kum ka thnam ka ba ngithe ya ungap i ngap hakum thnam phin pek mi kitedem ka ke ga bijia ka kala hau klempoi sono dengan ngasoban ong ban nakaliam junga kum noilam jong ka parti NPP ngasngau ba katu ka judge statement ka ba unong yalam rangba jong ka BPP dei hakin siaban keren kum katu ka judge keren namarkan di ka ketat ya ka burom ya ki jot jong kinong yalam niam bro jong kinong yalam seng halang bro jong kinong yalam ki political parties bro markumbang ong ya pi khat waste nem mansua si post nem ma ki ki por ke bla lino ba phlong MLA phlong MLA na po ke UDP ba balai pi ha ba phlong MLA ni UDP pi ong ka kata parti ke bomlok bat por ba pi kan bas pada kata por pi ong makum ga dengan parti menuju kabar pilong presiden ruwat ha ka SSP ha ba phlong bat piero bakum ga SSP menuju nama dei tangan dengan parti ke bla Islam tam ha haduk banayo iya ka ya hill state menta pada pi ben kala ko mi kataru te pi de kini ki bangang next kem ki reu champang ki reu songtho ki khon samla ki banang ki bastat ki dei banda bisar benia thik pathik bin babin
Namar hakan ni kajuk ka bamtanga ong epi. Kan mau baha habawan kum saw. Sungau baha surung kok be. Kiar tang haden kat tu kan por ba kum saw. Kala poi satesha duriau. An kala kun. Ka level juga ubah ya. Dia kata ka bang suka ban ong bang show ban ketu. Ya ki paj ba kampam jong ka jaj ben riu ka jongi. Na kam ta ka neka election MP ka pasarlong hak hak kandai tar jong deu penai April. Bangi dai ban nang, bangi dai ban perkat kia bat rup dai bangi ni keren de emotion. Ngai tong ini keren de jing start de jing sempang. Marwai banjit ya kita kisimpa kisim song bagi pak sete siapa kador barbak jom ka parlimen hapor India.